Kini ke All India Radio Shillong ke kubuaran pulia pide I merinong di walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ke kubuar menta ke step. Ke India ke boy ke nuksa ke babha khamat ke perthai ha ke baidei be sensyar pat ba ke baklan. Laong ulampang jong ke yang darbar Tawan Lok Sabha Om Birla. Ka Gujarat, Kerala bat Punjab ki lalong ki jila ki baladu ha ke State Energy and Climate Index jong ke Niti Ayog. Kilinti duriau kin samudra ek roi ka par ka pathamai bat pleru ikilat yo kam yo jam ha ka than shatai lam mingi ong menteri ka sarkar India Sarbanand Sonowal bat la penkot ya ka shat suk mensim min hin ka singi halumpung shat waking ki khubor ki babnia ulam hong jong ka indar war Tawan Lok Sabha Om Birlau ong ba ka sensyar pat ba hari India kadai ka balong pedeng da ka jingpelit jingmut na ka benta ka bha ka miat jong ki pat nyong song snong kari bat ka buai ka nuksa ka babha khmat ka perthai kumnu ka sensyar pat ba ka long ka ba job hakum ka ni kari ka bayar ka ba kedup ki nong song snong hakir kom im ki ba pher Om Birlau la kren ni kani ha ka jingilang ple perda ya ka dorbar ka bapra jong ka Commonwealth Parliamentary Association CPA ya ka bala penlong ha Guwahati Assam minhin gesngi Uang bagi samlai ki la ban shim ya ka benta ka bokongsan ban kentiu ya kari ha ki liang ki ba pher bat ka ya ka lapoi ha ka bagi samla ki de ban yedon menta ha ka thup sinshar pat ba khnang bakin la ban wengi ki jing e ki badon ha kari uong ba kani ka de uong ba deben ai artat ye ki samlai ki insan ki bakham halor ha ka sensyar pat ba ling ba ki program ki ba pher uong birlau ong ba ka jingyo benta jong ki kinthai ba ki samla ha ki kam ki be dei ba ka sensyar pat ba kan pun khlan bha ya kari ki bela don lang ha ka te ka dorbar ki kithop ya arphwei ngot ki lampang jong ki ying dorbar Tawan jilla shipho ngot ki sembut lampang ar ngot ki shongknor jong ki Legislative Council katu kani ngot ki MP bat MLA jong ki jilla ki ba pher ringkat bi ki officer rangba na ka secretariat jong ka ying dorbar Tawan Lok Sabha bat jong ka Rajya Sabha ka jilla Gujarat, Kerala bat Punjab ki lalong ki jilla ki balado ha ka State Energy and Climate Index SEC jong ka Niti Ayog Chief Executive Officer CEO jong ka Niti Ayog Amitabh Kant min si ula pelat ka thup ka baningkong jong ka SEC ha New Delhi na pedeng ki jilla ki bakhamrit ya ka nam lado ha ka SEC la yo da ka Goa, Tripura bat ka Manipur katai ka kai phot kan sapen mentoy shibu ni ki jilla bakinyo perkhat kham janai kumnuan penan kam bha ya ki jengai ai ka maryang kham tam ha ka bakum kuni ka por ba ka perthai ka ye kendo jing e ha ki jingkala ka maryang Menteri ka sarkar India na katanat ki kampun roy na ka Sarbanand Sonowal ong ba kilinti duriaw kin sawan ra ya ka roy ka par ka bathamai ha ka than chatay lammingi baro ka we ha ka por play ka waterways conclave ha Dibrugarh Sonowal ong ba kilinti duriaw kin sa pinya so ka India bat ki ri ki marjan bat kan sa play lat ya ka yo kam yo jam ya ka ba anpantre ha po jong ka atma nirbhar Bharat Haka jini lang kapala long min kasngi la soye hendrutli ki soskular trekam ha pedeng ka sarkar bat ki karkhana ki ba pher kalong kai ki bas ngutunat ban pentip bahadu pala hendruputli ki company ki bana India bat ki bana shabarri rukumju kilawan shim talang ha ka te ka program kaling son balapan mi da ka India ka hal dornia DORR pra kan kinting siya sunya ka sin ka beningkong e na Dibrugarh Assam siya Pasighat jong ka jilla Arunachal Pradesh ka Alliance Air kan day ka nong punya lingsun ka beningkong e ban penheri ya katika lingsun balathaw ha India hakawai pat ka khubor an sapli ka jaka ai jing hikai pentibit hakikam ki be day ka lingsun ya ka ba an play la sai ka sngi halila bari Assam ka ban long karpang na ka panta ka than chatay lamingi habaro artli program an sa penkarpang da ka jingdon lang jong menteri ka tanat civil aviation ka sarkar India Jyotiraditya Scindia ringkat menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma bat menteri rangba ka Arunachal Pradesh Pema Khandu palat khat sangli hi yeng kila julor namar jong ka erlang thadi ka bala salat ha ka met jong ka si ublei Haribhoi district kawen ki shnong bala julor shibon ka de ka shnong nong dau saw ka bahap po umsning CNRD block layo khboru ba bon kli yeng kila julor ha ka shnong perdong ka bahap hapo umling block
don ru kilong yeng long sam ki bala sa klem tunum yeng banda ya ki hadien ba ka erlang thari kelarat telong ya ki yeng trap ki chungki kini ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong ka shat suk sim ka badai ka jing shat tanrai ban ai ngo ai dem yu blei nong bu nong thau na ka bandai ki jing ka khu ka do ba ka jing pendap penbiang bo khon hajar la yo priang kala sedang ngadok men sing sajan ba la pen kut no men ning ka si hamadan lempung waking hajayau Shillong ya ka shat suk sim na ju penlong manau snam ha ka leng kri lum khasi ha ka por pot em ban tau snam ka ting khu ru kum ka jing le kemen dap nyo pusan snem jong ka jing yo lat loi kari India badru ka jing dap san pho snem jong ka jila Meghalaya Menteri Rang Ba ka Meghalaya ko nat ki sangma ha ka kerwa khobor jong ula ai khoble kit bok kit ryang ya ki khot jong ka seng khasi bat ya baro ki pa jong ka Meghalaya ha ka jing le kemen shat suk sim upun pau ka jing kermen ba ka jila ka nang ya yo pdiang ya ki jing ker khu ban kot ban khia ban yai ne ka shong suk shong san bat ka jing man bha ha ka jing im ka ba man la ka si ki sipai BSF ki layo kyam yo wei brio bakit lai hajar tali ki tablet yaba ki ba long bi an ha kani kari layo kyam yo una ki than khapot ha East Khasi Hills District jong ka Meghalaya ki sipai BSF ki labat yo te brio ha ka snong rimasar bala lab ba ula buri ki te ki dawai kuli ha sertap jong ka jaka yo kejat ha kali ki pulit jong ka Anti Narcotics Task Force Shillong ki la poi mar syakte ke jaka ban penlong ya ka jing tokit ke babnya lai tiyo wala syakem haki pulit jong ka Penrosla Police Station ringkat beki mar balayo kini nakamet jungu ke India ladap ai ketika COVID hadu shispa prapusan kelur nyup sau lak teli tat hadu mentah katanat ka bakmi ka kot ka kya ka pentit ba min ka sila ai tika syukum ba ar lak sau pusau hajar ki brio hakeleng kri India ka jingyo jingkot na ka COVID-19 he India ha bakhen ki lumlang kalong khandai bu pra point hinyo rio na ka shispa ha ko wi pat ka khubor ka Meghalaya ka dan tangkat sanut ki brio ki bedang don yu khnyang jingpang corona manta min ka si shimla yo khubor ban don ki bayo kem thamai khnyang jingpang lani ka jingyo jingkot lani ka jingya brio na marjong ka COVID u Professor Jong Nagram Subadeiru u Head Department of Ophthalmology u Dr. Tani Natum ulayo pediang ya ka khusnam badan buram ka Sushruta Award ya ka bala penku buram ha ka jingelang jong ka National Assembly of Forum of Ophthalmology Professors of India FOP bat ka Pan India HOD group ka bala long dang shen ha Chhattisgarh sakoi pa ka jing sarong na kabanta ka Nagrams Shillong ba kala yo ya ka kadan ka bala do ha kari ha ka kam shakri jongki ha ka World Oral Health Day ka bala long ha ka arpo regular bear kani ka de ka program bala shimta da shispa san photli ki dental college na kaleng jongkari India ya ki sunat cheki nong job la ai da Dr. Sunil Kumar DGHS na katanat ka bakmi ka koi ka khya jong ka sarkar India Kanegrams klayo ru ika khusnam Ayushman Utkristata Puraskar 8000 arhuwei kum ka hospital ka balado na pedengki hospital haki jilla ki beret kaji ko nya kalidin ka ba de hakasin ka bening kong hari India an penlong hakashnong kharang ka bahap hapa East Khasi Hills District jong ka Meghalaya hakalai photrik wiayong kajing temu ka bakong san jong ketika program kalong ban penki imbiang ya kajing start na kaliding umin barim barkan tiyo biang ya kasap ka phong trekti ha kani ka juk ka bamenta lai thu kinong punya program minnin ka smi Shillong ka kharang Sports and Social Welfare Club ka badai ka weniki club bala rimha ha Meghalaya kan penya ya kate ka jing ko nya kaliding kum shibinta na ka jing rakhile ekmen ya ka jing dap san phosnem ka jila Meghalaya bar kum juru ka jing dap san phosnem jong kate ka club katu kani ka khubor kala kut kala wanshpi na ka All India Radio Shillong so bhawan apan mata se ka program ka banbut